ki khubor nakaslem jong unongsan hima. Ki office ka sarkar hakaleng saudong ka jala kiladap da ka jingjak hlia badia ka nie la yatho da chairman ka Green Tech Foundation uba H Bansiudor Nonglang habakren halor ka jingjak hlia ki office sarkar ulong baki julet jurep ki office sarkar khamtam ha ki than la shume barula yatho baka embos ka dei ka wei ka office ka baki bitor kiat ki yenglan ka transport ka dei ka wei ka baki kali kishu yengkai barkini ki jaka ki kala long ki jaka shongkai jongnu re jongnu barula ong haba ki pet hang tu kilalap tang nagi bitor jingdi buan ula ong ru baka foundation kanya chakhaman bat kan om ailat baki office sarkar kin kala long ki jaka ki bapin I kanuksa ka basniu Ti don yu pat banong hai bedai bat ka jingjak lian ki office sarkar amdai tang hasilong ro hakeleng ki district ki office sarkar ki ding ba jabo bha la ka dai ki toilet la ni haka compound la ni sadin jong ki building ro tena ka leng jong ki ti don yu banong ha bedai berta Frankly speaking mo ngan ong ya kata ngi jule ya kana inspection dapnya jaka hakata ya thain la shuma kenlap da ka burom ngap kran ka embus kare ka wake office ka ba kenlap ba ki bilor kiat ki yang lain ka transport department ka dai ka wake office ka ba philap kitu ki kali bla shuyang kai yang tu ki julong berabor ki jaka shongkai jong ngamtip ki dai ginong train ne mano ndri pendapat yang tu ki sudah bai tang ki bilor kiat bilor di do tega ai ka mangmut ban ong kalong ba ngingim jukut tang hang ta lada nama ngingi pendon kamero igini ki social media platform ken page ki Facebook ki Twitter ki Instagram jongka Green Tech Foundation ngi jupos ba je gini ngi penlong public ba but mental ada village ha gini ki tu ki arlai teli ki kompos jong ki office ki bangla mansion ila khampoit mental kabamut ki don hi ki jing menrain ki tingi ngimkut ru tang hakatan ringi syai thoru syaka administration ngi thoru syaka municipal but niju tho haki tanat lani kibor badai pai namatakan ni badang shan ngilai kenduru nama ngindangwan spek ru ya ka thain la shumar ru ko bai mongong namar kadai ka wei ke jaka manta ka ba ngiju perkhat ba kisyong kinong trei ki bala nang ki bala stat ki ba pentri kami ya ki ani kendon ndri kadai ke jaka ka ba la nilai tang tai pinsa ki hi dalagi jong hikmat ngam da don kam banjara kata tengi nang ne syakmat ngin yai trei bat ngin nang yai pendon kam nak liang foundation ban lai ai ban nginom snap ban nginom ailat hiru bakino ki permises jongki government permises kinlong ki jaka yadi yabam ya jaka kiban peni ya katakan uksa ka ba kibreu le se kum ki paj ba nginom apa pedeng